To ha kane ka por pat nga don ïa kaba ainguh biang ïa U Trai ba nga ïoh biang ïa kane ka lad ba ngan wan sha phi lyngba kane ka jinghikai. Nga kham kwah ban kren ïa kane ka jinghikai kaba ngi la ju hikai bun bun bha bad ki briew jong U Blei baroh ki ju kren. Nga kwah ngan hikai biang ïa kane namar nga ïohi ba kane ka jingïakynduh ha ka jingim ka i kumba ka pynïaid ka pynkhih ïa ki briew baroh. Te khnang ba kan long ka jingkyrkhu ïa phi, mynta ka sngi nga kwah ngan kren ïa kane ka dkhot kaba long jingkyrkhu shibun ïa ka jingim jong nga. Kata ka dei, ngan pule tang kawei ka dkhot ba kata ka dei na ka kitab Salm ka lynnong kaba 56, na ka dkhot kaba 3. Ha kaba u David, kane ka dei ka Salm ka jong u David, ha kaba u David u ong ïa kine ki ktien: Ha ka por kaba nga sheptieng, ngan shaniah ha me. Nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga ruh da kata hi ka ktien: Haba nga sheptieng, ngan shaniah ha me. Phi, kane ka ktien ka dei ka ktien kaba kordor haduh katta katta. Ba lada ngi sheptieng, ngi dei ban nang ban shaniah ha U Blei. Te ngan hikai ïa phi kane ban shu ong nga sheptieng ngan shaniah ha U Blei. Lada khlem da sngewthuh ba kan ym long jingkyrkhu eh ïa phi. Hynrei haba u David u rwai ïa kane ka jingrwai, nga sngewtynnat u ong, ha ka por ba nga sheptieng, ngan shaniah ha me. Phi, ka jingsheptieng ka dei ka atiar kaba khlaiñ eh jong u Soitan. Nga i kumba u Soitan um pyndonkam da kawei pat ïa ki briew kine ki sngi. Nga i kumba u Soitan u pyndonkam beit da kane ha ki briew baroh mynta. Bad lada ngan shu ong beit hi, uei uba lah ban lait na ka jingsheptieng? Uwei pa uwei u briew, kawei pa kawei ka briew, ba shakri Blei ne ka bym shakri, ngi ïakynduh ïa ka jingsheptieng ha ka jingim. Kane ka jingsheptieng ka wan ïaleh ïa ka jingim ka jong u briew man la ka por. Bad ha ka jingïohi jong nga, ka dei kawei na ki bor ki jong u Soitan kiba u shim da kane ka lynti ban wanrah ïa ka jingsheptieng ïa ki briew. Bad wat ki briew jong U Blei kiba don ha ka Baibl, ngan sa pyni ïa phi shibun. Wat ki briew jong U Blei kiba don ha ka ktien ka jong U Blei kiba khraw, kat ki jong u Abraham, kat ki jong u Moses, ka jingsheptieng ka wan. Lada phi peit ha ki synran, ki apostol, ka jingsheptieng ka ïaleh. Bad nga kwah ba ngan ong ïa phi ha kane ka por, ym don ba lait na kane ka jingsheptieng. Kane ka jingsheptieng ka ïaleh ha uwei pa uwei u briew. Ka ktah ïa ka jingsngew, ka ktah ïa ka jingïohi, ka ktah lut ïa ka bor pyrkhat, ïa ka bor met, ka ktah lut ïa ka jingngeit baroh. Na kata ka daw nga kwah ba ngan ong ïa phi ba ki don ki nongrim na ka ktien ka jong U Blei kiba ngin ïakren ha kane ka jinghikai mynta ka sngi. Ba ngin tip ïa ki lynti kumno ba ngi lah ban jop ïa kane ka jingsheptieng. Ngan pyni shuwa ba ngin ïa poi sha kane ka dkhot kaba ong, ha ka por ba nga sheptieng ngan shaniah ha me. Shuwa ïa kaba ngan pyni ïa kata, phi, ngan pynshai shuwa ïa phi ba ka jingsheptieng ka dei ka buit ka jong u Soitan. Bad kane ka jingsheptieng ka, haba ka wan ïaleh ïa u briew, ka wan na kiba bun bha ki rukom. Kaba nga ïohi kham bun sien hi kaba ïaleh wat ïa nga ruh, kata ka dei haba ka wan ka jingpang. Ynda ka wan ka jingpang ha ka met, kaba nyngkong phim da don eh kata ka jingsngew sheptieng. Hynrei ynda ba katu ka jingpang kam kynriah, Bad haba katu ka jingpang ka ïaleh ïa ka met jong phi, ki jingpyrkhat ki wan khuslai. Bad na ki wan ki jingpyrkhat ïa katu ka jingpang, kaba ïaleh hi nangta ka dei beit ka jingsheptieng. Lada phi ïakynduh ïa ka jingpang, ka jingsheptieng ka dei kaba nyngkong eh, kaba kylla long pynban ka jingpang kaba kham heh ban ïa ka jingpang. Ong beit ïa kata ka ktien ba ka jingsheptieng ka kham shitom ban ïa ka jingpang kaba phi pang. Na kata ka daw nga kwah ba ngan pyni ïa phi khyndiat ïa kane khnang ba phin dup sngewthuh. Ba ki don ki briew kiba khlem da lei lei ka met jong ki, hynrei namar ba ka wan ïaleh ka jingsheptieng ïa ka jingim jong ki, ki shu sngew kumba ki pang. Shu lap miet ka mareh doktor. Lah ban ñiah kali, lah ban dei doktor, lah ban bam, lah ban leit kylleng, tang ba ka jingpang sngew kumba pang. Bad ka jingsheptieng ka pynlong ïa ki ba kin sngew pang, bad teng teng ki shu leit sha u doktor, bad u doktor u ai ki dawai, nangta shu wad ïa ka jingpang. Namar balei? Ngan ïathuh ïa phi, ki don ka jingsheptieng ïa ka jingpang. Phi i nga kren ïa kane ba ym dei satia kaba bakla ba phin leit doktor haba phi pang shisha. Hynrei ki don ki briew kiba khlem pang, kiba ka jingsheptieng ka ïaleh ïa ki, bad ki pynlong ïa lade ba kin ïakynduh ïa ka jingpang ha ka jingim. Ka jingsheptieng phi ka wan ïaleh ynda haba ngi ïakynduh ïa ki jingeh ha ka jingim. Phi i kito ki bym ïakynduh ïa ki jingeh ha ka jingim kim da sngewthuh eh ïa kane. Hynrei kito kiba ïakynduh ïa ki jingeh, don na pdeng jong ki kiba ïakynduh ïa ki jingduhnoh jong ki kmie ki kpa jong ki. Mo, kiba ïeng lok lok, ki khun ki kti. Nangta ynda ba ki ïakynduh ïa ka jingjia kum kito, ka wan katu ka jingsngew. Mo, ka wan katu ka jingsngew sheptieng. Kumno leh, shen leh, ka don ka jingsheptieng. Ynda phi ïakynduh ïa ki jingpait jingpra, ka don ka jingsheptieng. Ynda phi ïakynduh ïa ki jingjia kiba pher bapher, ka jingim, ka jingsheptieng ka ïaleh. Bad haba ka ïaleh, ka ïaleh ïa ka jingmut jingpyrkhat. Bad haba ka jingmut jingpyrkhat ka ïoh rung ka jingsheptieng, hangta phin ïohi ka kulmar beit khlem ka jingim. Phi i ka jingïaleh ka jingsheptieng, nga kren shuwa ïa kata, ka jingsheptieng ka ju wan jia ha ka jingim jong u briew dei ynda haba u ïohsngew ïa ki jingjia sawdong. Phi i ki jingïohsngew ïa kiei kiei kiba pynsheptieng, teng teng ka pynwit ruh ïa ka jingim, namar ka inject ïa ka, mo, ka long kumba inject da u thyrnia uba, mo, uba sniew haduh katta katta, ban inject lang ïa phi haba phi tip shibun ïa kiei kiei. Phi i dei na kata ka daw nga sa kyntu ïa ki briew ba phin ym da sngap eh ïa ki khubor pyrthei, ba phin ym da kwah tip eh ïa ki jingpang jingkhrew ha ki internet, ba phin ym da kwah eh ïa ka ban tip wat ïa ki jingjia kiba sniew ba sniew. Namar teng teng ynda ba phi la, phim khlaiñ na lade, phi pyndap ïa lade da kitu ki jingtip sawdong, ka ïoh jaka pynban ka jingsheptieng ïa ka jingim jong phi. Kawei kaba nga ïohi ka dei, ynda haba ngi ïohi ki jingjia kiba sniew, kiba jia sha kiwei ki briew, ngi kren sah ïa kata, ngi ïathuh khana sah ïa kata, bad kata ka wanrah ïa ka jingsheptieng ïa la ka jong ka jingim. Te nga kwah ba ngan ong ïa phi, ka jingïohsngew ka dei ruh kaba pynsniew haduh katta katta haba phi sngap. Nga na kata ka daw nga sa ong barabor ba katkum na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Rom, lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 17 ka ong, ka jingngeit ka jia da kaba ïohsngew bad kaba sngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka jingngeit kam jia da kaba phi sngew ïa kiei kiei kiba shabar na ka ktien ka jong U Blei. Ka jingngeit ka khlaiñ lane ka khie im dei ynda haba phi ïa ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei. Wat sngap than ïa kiei kiei, teng teng ka don kaba ngi ïohsngew ktien jong U Blei ruh kaba pynsheptieng. Phi, kato ka jingktah ka jong U Blei kaba ngi sheptieng ïa U Blei, ka dei kaba donkam. Ban sheptieng ïa U Blei ka dei kaba donkam. Hynrei ban sheptieng kulmar ïa kiei kiei, teng teng ki jingkren jong ngi na ka ktien ka jong U Blei ruh, teng teng ka don ka por kaba ngi shait ïohi tang ïa ka jingpynsheptieng. Ba kan sa jia kumta, ba kan sa jia kumta, ba kan sa jia kumta. Hooid, ka don ka por kaba U Blei u ïathuh, ma ka Baibl ruh ka ïathuh ïa ngi ba U Jisu la dep ïathuh lypa ïa ki por ki ban sa wan kumno kin jia. Hynrei U Jisu u ong ïa kine ki ktien, u ong, khmih la ki khmat, naba ka jinglait im jong phi ka la jan. Nangta u ai ka jingpynkut kaba ai mynsiem. Teng teng phi hap ban sngap bha ïa ki jingkren kiba teng teng ki shu long tang ban shu pyntieng beit ïa ki briew. Te lada ka dei tang ka jingpyntieng, tang ka jingpyntieng, nga lah ban ong kan poi pynban sha ka jingpynrit ïa ka jingngeit jong phi, namar ka jingngeit ka jia da kaba ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Te ngin ïa peit mynta ka sngi katto katne ki jinghikai ba hadien ba u briew u sheptieng namar kito ki jingjia kiba nga la ïathuh ïa phi khyndiat, dei lyngba kito, lyngba ka jingpang, lyngba ka jingkynduh, lyngba ka jingïohsngew kylleng, dei lyngba kito ba u Soitan u shim kabu da kito ban pynwanrah ïa ka jingsheptieng ka jingim. Nga duwai mynta ka sngi ba kane ka ktien kan plie ïa ka jingmut jong phi, ba phin ym ai jaka khyndiat ruh ïa u Soitan, ba ka jingsheptieng kan ym ïoh jaka khyndiat ruh ha ka jingim jong phi. Ngan pule ïa phi sa shisien ïa kane ka Salm kaba 56, dkhot ba 3, kaba u David u ong, ha ka por kaba nga sheptieng, ngan shaniah ha me. Phi, kane ka ktien kaba ong, ha ka por ba nga sheptieng, ngan shaniah ha me. Phi, lada phi sheptieng, ngan shu ong ma nga nangne, shu buh phi phah duwai nga, nangta da phi phah duwai ba phi sheptieng, nga shu ong nangne, shaniah ha U Blei. Lada nga shu ong kumta, phin poi ha ka jaka kaba eh. Namar phi phah duwai ruh dei ba phi shaniah ïa U Blei. Na kata ka daw nga kwah ngan da pynshai ka mut aïu kane kaba ong, ha ka por ba nga sheptieng, ngan shaniah ha U Blei. Phi, kane ka jingshaniah, ka ktien trust, ka ktien shaniah, ka dei ka ktien kaba khraw, kaba jylliew, kaba nga lah ngan ong ka ktien kaba kordor palat ïa ngi. Phi, ka jingshaniah, haba ong shaniah, sngap ngan ong ïa phi kane ka por. Da phi leit jingleit da ka kali, bad haba phi shong ha ka kali, nga ngeit kham bun ngi shaniah ha kato ka kali. Lada phim shaniah ïa kato ka kali, lada phi shong haba ñiah u driver bad phim shaniah ïa u driver, shong te phi shong, leit te phi leit sha ka jaka kaba phi thmu ban leit. Hynrei ïa kato ka kali ruh phi khlem shaniah, ïa u driver uba ñiah ruh phi khlem shaniah. Te ngan ïathuh ïa phi, ka pynkordit ïa phi, ka dang pynjynjar pynban. Namar phim ïoh ïa ka jingjahthait, phim lait na ki jingthait, namar ka trei ka jingsheptieng, namar phi khlem shaniah satia ïa kato ka kali kaba phi shong lane u driver. La ka lah ban long ha ka jingïadei bad ka kali, ne ka jingïadei bad ka flight, ne kano kano kaba phi leit. Ka donkam ka jingshaniah. Bad haba phi shaniah, ka kren ba lada phi la shong ha kali, phi la shaniah ïa ka kali, phi la shaniah ïa u driver uba ñiah, ka la wan ka jingjahthait, phi lah ban ïoh thiah ruh. Phin enjoy ïa katu ka, mo, ïa katu ka jingleit jong phi. Te dei na kata ka daw nga kwah ba ngan pyni ïa phi kane ka jingshaniah ka dei ka ktien kaba sngewtynnat phi. Ka Baibl ka ong ha ka kitab Proverb, katu ka lynnong kaba 3, ong, shaniah ha U Trai da ka dohnud baroh, bad wat shaniah ha la ka jong ka jingshemphang. Phi, kaba shaniah ha U Trai ka dei ba ngin ym shaniah ha la ka jong ka jingpyrkhat. Ka jingpyrkhat jong ngi ka dei ka jaka kaba pynkulmar palat ïa ngi. Ki jingpyrkhat ki leh. Bad kine ki jingpyrkhat ki pynkha ïa ka jingkhuslai, ki pynkha ïa ka jingsngewsih, bad ka ïoh ka jingsheptieng ha ka jingim. Te kane kaba ong shaniah ha U Trai bad wat shaniah la ka jong ka jingshemphang, ka dei kaba donkam haduh katta katta ba ngin lah ban shaniah ha U Trai. Ong beit noh da kawei ka kyntien, shaniah beit ïa U Blei, ym ju lei lei. Nga la ju kren barabor ïa katu ka shithi kaba ar ka jong Timothi, ka lynnong ba nyngkong, dkhot ba 12, kaba u Paul u ong, wat la nga shah shibun ki jingeh, ki jingjynjar, hynrei ngam sngewlehraiñ. Namar nga la ithuh ïa uta uba ngeit, bad nga da ngeit skhem u long ba lah ban da, ban ri, ban sumar ïa kata kaba nga la aiti ha u. Ka ktien aiti, ka ktien commit, ka don jingïadei bad ka ktien trust. Lada phi la shaniah, ka mut phi la ai lut ïa lade hangto, phin suk jai. Te ngan pyni ïa phi mynta ka sngi ïa kane ba u David u ong, ha ka por kaba nga sheptieng ngan shaniah ha me. Ngan shu ong kumta kam dei kaba suk, hynrei nga la pynshai ïa phi ba ka jingshaniah ka dei kumba phi shong ha ka kali bad ha kaba ñiah u driver, ba phi da shaniah, phin poi sha ka jaka kaba dei. Tang ngin peit kham bun ïa kane mynta ka sngi, namar nga kwah ngan pyni dkhot Baibl ïa phi. Phi, ka jingshaniah ha U Blei ha ka por kaba phi sheptieng. Nga nud ban ong kaba nyngkong eh, ka jingshaniah ha U Blei ka dei ka jingshaniah ha ka ktien ka jong u. Ka jingshaniah ha U Blei ka dei ba phi shaniah ha ka ktien jong u. Ngan pyni ïa phi katto katne ha kane ka por. Phi, lada phin pule na kane ka Baibl, phin ïohi ba u Apostol Paul u ong kumne. Sa kine ki dei ki dkhot kiba mo ngi la ju ïakren bun bun sien ba ha ki snem ki por kiba la leit. Hynrei mynta ka sngi ngan wanrah biang ïa kine, khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa ka jingim jong phi. Phi, katkum na kane ka ktien ka jong U Blei, lada phin pule na ka shithi ka jong u Apostol Paul, ka shithi ka jong ki Korinth, u Apostol Paul haba u thoh ïa kane ka ktien, u ong kumne ha ka lynnong kaba nyngkong, ngin ïa pule na ka dkhot kaba 20, u ong kumne: Namar ki jingkular U Blei katba ki don, ki long ha u kaba hooid bad ha u kaba amen, ïa kaban pyndonburom ïa U Blei da ka jingim jong ngi. Phi, kane ka ktien ka dei kaba wat lada phi la ju ïohsngew ne phim pat ju ïohsngew, hynrei tang kawei nga kwah ngan ong ïa phi, kane ka dkhot ka dei kaba kordor. Namar ki jingkular ki jong U Blei. Kiei ki jingkular jong U Blei? Ki jingkular jong U Blei ki dei na ka ktien ka jong U Blei. U ong namar ki jingkular jong U Blei katba ki don. Phi pule na ka Baibl phi ïohi katno ki don ki jingkular ki jong U Blei. U ong namar ki jingkular jong U Blei baroh katba ki don, ki long ha u, ka mut ha U Blei, kaba hooid bad kaba amen. Wat leit shu pule kumto. Baroh ki jingkular ki jong U Blei kiba thoh ha ka Baibl, na ka liang jong U Blei u la dep ong hooid, u la dep ong amen, ka mut ki la dei ki jingkular kiba skhem, kiba ym kylla shuh, kiba ngi lah ban shaniah ïa kita ki jingkular. U ong kumno? U ong ki long hooid bad amen. Ha u kaba hooid bad ha u kaba amen, ïa kaban pyndonburom ïa U Blei da ka jingim jong ngi. Nga kwah ha kane ka por ba ngan pyni ïa phi khyndiat. U Blei um ïoh burom namar ba ngi pang. Um ïoh burom namar ba ngi shah rem. U Blei u ïoh burom ynda haba ngi nang ban shaniah ha ki jingkular jong ka ktien jong u. Bad ynda kata ka jingkular ka kylla long, ka nongrim ïa ka jingim jong ngi. Phin ïohi ynda ba kata ka jingkular ka kylla long ka jingshaniah. ka jingpynkhiah ka jubab kan wan. Namar ba ka jingshaniah ka jong ngi, ban shu ong beit, shaniah ha U Blei, lehse phin ym da sngewthuh. Hynrei kaba nyngkong kaba nga kwah ngan ong mynta ka sngi, haba ong shaniah ha U Blei, ka mut phi dei ban shaniah ha ka ktien ka jong U Blei. Pule kane ka Baibl, ngeit ba ka ktien ka jong U Blei ka dei kaba im, kaba don bor, kaba kham nep ban ïa ka waitlam arliang sotti. Ngeit ba kane ka ktien ka jong U Blei ka long ka jingkular kaba skhem. Ngeit ba kane ka ktien ka jong U Blei kan wanrah ïa phi sha ka jaka kaba phin ïohi ïa kiei kiei kiba bha ha ka jingim jong phi. Phi ban shu ong shaniah ha U Blei ka dei kaba eh. Hynrei haba nga hikai pat ïa phi ba phin shaniah ha ka ktien ka jong U Blei, ka dei kaba donkam haduh katta katta. To ngan pyni ïa phi kane sa kawei de. Kumno phin shaniah ha U Blei? To ngan pyni ïa phi kane. Phi, U Jisu u ong kumne ha ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 8, ngan pule ïa kane ka por. Phi, ha ka Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 8, U Jisu u pyndonkam ïa kawei ka ktien kaba ngi shait ïalap, kata ka dei ka dkhot kaba 32. U ong, bad phin ïoh ithuh ïa kata ka jingshisha, bad kata ka jingshisha kan pyllait noh ïa phi. Phi, da phi pule sharum, u ong kumne. Sngap, u ong, dkhot ba 44, u ong kumne. Phi, phi long na u kpa jong phi u Soitan, bad ïa ki jingkwah jong uta u kpa jong phi phi ïoh mon ban leh. Sngap, u ong kumne. Uta u la long u nongshoh noh briew naduh kaba mynnyngkong. Um ju sah ha ka jingshisha, naba kaba shisha kam don satia ha u. Haba u kren ïa kaba lamler, u kren ïa kiei kiei la ki jong, naba u long ba lamler, bad u kpa jong ki lamler. Hynrei ïa nga, namar ba nga ong ïa kaba shisha, ïa nga phim ngeit. Phi, kane ka dei ka jingkren ka jong U Jisu ïa ki Pharisi, ïa kito ki nongthoh. U ong, bad phin ïoh ithuh ïa ka jingshisha, bad ka jingshisha kan pyllait noh ïa phi. Phi, kane ka ktien nga kwah ba phin sngewthuh kumne. Balei nga pule da dkhot ba 44 sharum ba U Jisu u ong ïa u Soitan u kpa ka lamler? Kham bun sien da phi ïakynduh jingeh, jingpang, jingshitom. Da ka jinglong ha ka met jong phi ka long kumto, teng teng phi kum, mo, phi pyrkhat ïa kito. Ba phi pyrshang ban ngeit ïa kito, ba ka long kumto, ka dei long kumto, kan sa long kumto, ba ka sa long kumto, ba ka sa long kumto. Phi ngeit ïa kata. Phi, da kata ka daw nga sa pule kane ka dkhot kaba ong, bad phin ïoh ithuh ïa ka jingshisha, bad ka jingshisha kan pyllait ïa phi. Kane ka ktien ka mut, baroh kaba phi pyrkhat ma phi, kaba wallam ïa ka jingsheptieng, kaba pynduh thiah, kaba pynkulmar ïa ka jingim jong phi, kita baroh kim dei kaba shisha. U Jisu u ong phin ïoh ithuh ïa ka jingshisha. Kaba mut bun bah ki briew ki bym ithuh ïa kane ka jingshisha, ki shim ïa ka jingshisha ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki. Mynta ka sngi nga kwah ngan ong ïa phi, nai ngeit ïa kato kaba phi pyrkhat. Nai pdiang ïa kato kaba phi ïohsngew. Nai da shim khia ïa kito kiei kiei. Balei phim ithuh bha ïa U Jisu Khrist bad ban ngeit lut ïa ka ktien ka jong u? Namar ka dei ka jingshisha. Bad U Jisu u dei ka jingshisha. U ong, phin ïoh ithuh ïa kane ka jingshisha. Kane ka ktien ithuh ka mut ba phin da shem marmet, phin da kynduh, kan don ka jingshai ha ka jingïadei bad U Jisu. Bad wat nym shaniah ha kiei kiei, wat shaniah ha ka jinglamler ka jong u Soitan. Nga kwah ba phin shaniah ha ka jingshisha ka jong U Jisu Khrist. Kaei kaei kaba U Blei u kular na kane ka ktien ka jong u ka dei ka jingshisha. U Jisu u dei ka jingshisha, U Mynsiem Bakhuid u dei ka jingshisha. U Blei U Kpa u dei U Blei jong ka jingshisha. Ka ktien jong U Blei ka dei ka ktien jong ka jingshisha. Ka mut shabar nangta ka dei ka bym shisha suda. Te peit ba kumno phi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei ruh, kaba shabar na ka ktien ka jong U Blei. Nai pdiang, teng teng kaba pyntieng, kaba pynsir, teng teng kaba pynbieit ruh, nai sngap, ka dei ka bym shisha. Te ngin ïa peit ha kane ka por, haba u David u ong, ha ka por kaba nga sheptieng, ngan wad ïa me, ngan shaniah. Phi, kane ka ktien shaniah kaba ar kaba nga kren hangne ka dei ban shaniah ha ka jingshisha. Namar lada phi shaniah ha kane ka jingshisha kaba long ka ktien ka jong U Blei, phin ïohi ka jingpyllait kan wan. Teng teng ngi shaniah ha kiei kiei, ngi khlem shaniah ha ka ktien ka jong U Blei. Te ha kane ka por nga kwah da ka jinghikai, khnang ba ngin sa bteng ïa kane ka jinghikai ha kine ki sngi. Sngap, haba nga kren ïa kane ka ktien shaniah, ka mut nga kwah phin shaniah. Sngap, mo, kane ka dei kaba kham donkam. Shaniah ha ka jingïeit ka jong U Blei. Nga ïohi phi, nga ïohi na ka Baibl. Nga ïohi wat ha ki jingjia sawdong jong nga ne jong kiwei, ba haba u David u ong ha ka por kaba nga sheptieng ngan shaniah ha me, ka mut u shaniah ha U Blei uba ïeit ïa u. Phi, lada phi mut ban shaniah ïano ïano, wat shaniah namar ka jingnang jong ki, namar ka dur ka dar jong ki, namar ka jingdon pisa, don spah, don jingdon jingstad. Wat shaniah ïa kata. Lada phi shaniah ïa ki briew, dei ban shaniah ha ka nongrim jong ka jingïeit. Namar ki briew kiba ïeit ïa phi, wat lada phim don ei ei ruh kin ïeit ïa phi. Ka jingïeit ka dei ka jingshaniah. Nga mut ban ong ka jingïeit ka pynkha ïa ka jingshaniah. Ka dei ka nongrim, ka long ka nongrim baroh. Te khyndiat ngan shu pyni ba kane ka jingsheptieng kan kynriah lada phi nang ban tip ïa ka jingïeit jong U Blei. Phi, ka shithi ka jong u Ïoannis kaba nyngkong, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 18, ka dei kawei na ki dkhot kiba kordor palat, kaba ong, ym don jingsheptieng ha ka jingïeit. Naba ka jingïeit kaba janai ka shop noh shabar ïa ka jingsheptieng. Ka jingsheptieng ka don ka jingpynshitom. Bad uta uba sheptieng ym shym la pynjanai ïa u ha ka jingïeit jong U Blei. Ngi ïeit ma ngi ïa u namar u la ïeit shuwa ma u ïa ngi, ong ka dkhot kaba 19. Hangne nga kwah ba ngin ïa peit ïa kane ka jinghikai. Nga don sa tang khyndiat minit. Phi, ka Baibl ka kren shai, lada phi shaniah ïa U Blei, ka mih na ka jingïeit ka jong phi. Pat lada ka jingïeit jong U Blei ka shlei ïa ka dohnud jong phi. Phi ïohi ka Baibl ka ong, to ka ong ka jingïeit jong U Blei ka shop noh shabar ïa ka jingsheptieng. Te nga kyrpad ïa phi mynta ka sngi ba phin peit bha ba ïoh ka jingïeit jong nga bad jong phi ïa U Blei ka duna. Ngim lah ban byrngem, ban dung mok, ban beh ïa ka jingsheptieng na ka jingim. Da kaba ngi shu hala, da kaba ngi shu pyrta, ne da kaba ngi shu ong. Ïa ka jingsheptieng hi phi lah ban jop dei da ka jingïeit jong U Blei. Phi, ynda phi mad shisha ïa ka jingïeit jong U Blei, ka jingsheptieng ka ïap. Nga la ju kren ïa kane ba ki don ki briew kiba ïa ïeit shi samla. Kim tieng wat ïa ki kmie ki kpa, kim tieng wat ïano ïano ruh. Ka mut ka jingtieng ka long absent, kam don jaka ha ka jingïeit. Te ka daw nga sngewtynnat ïa kato ka shithi ba nyngkong Ïoannis lynnong 4 dkhot 18 haduh ba nga la lah lyndet. Namar balei nga sngewthuh ïa kato ba, kawei kaba nga sngewthuh ma nga ka dei ba ym dei ma ngi ba beh ïa ka jingsheptieng, hynrei ka dei ka jingïeit kaba beh ïa ka. Lada phi kwah ban jop ïa ka jingsheptieng, kaba kham kongsan ka dei ka jingïeit. Lada phi don jingïeit jong U Blei, ym don jingsheptieng. Te nga da kwah ïa phi mynta ka sngi ba kane kaba nga hikai kan ïarap ïa phi. Wat la artatien ïa ka jingïeit jong U Blei, bad na ka liang jong phi phi dei phin kham ïeit ïa U Trai. Namar lada phi kham ïeit ïa U Blei, phin ïohi ka jingïeit ka beh noh ïa ka jingsheptieng. Namar ha ka por kaba nga sheptieng, ong u David, ngan shaniah ha me. U David uba ïeit Blei haduh katta katta. Kata ba ka jingsheptieng ka wan u shaniah beit ha U Blei. Ai kane ka ktien kan kyrkhu ïa phi. Bad ngin ïa leit lang, ngin ïa duwai. Ko Trai, ha kane ka por, A Blei, da ka jingsngewnguh nga kren ïa kane ka ktien kaba long jingkyrkhu sha nga. Ai ko Trai ba ma ngi ngin ïa kren ïa kane ka ktien. Ngin ïa kren ïa kane ka ktien. Kan ïarap ïa ki briew ko Pa Blei kiba don ka jingsheptieng. Beh ïa kane ka jingsheptieng na ka jingim jong ki bubun. Nga duh mak kato ka jait mynsiem bymman kaba wanrah ïa kaba lamler. Nga duwai kin da lait, kin da koit, kin da khiah, kin da khuid ka jingmut jingpyrkhat. A Blei kin da sngewthuh shuh shuh ïa me. Kyrteng ka jong U Jisu duwai. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.